Cô play jonga balay mi ino yanga Milaj ngay na nga ko pa nga yam kthai Nga khot yami Henry mem ju bab yanga Mem pa jeans ngau lem ban ngam tep balay hak ti jong me la men sim atrua ko trai hak ti jong me la donut ngai nga dei ban ya hala de ban it ya me hak ti jong me la jing in nga me da ya nga trai na du ba nga dam do Ka Jingpule banengkong ka Jingpule na kitabu Isaya kalenong ka basan puar ka dekat ka bakat lai kalnong basan pulai ka dekat ka banengkong hadu bakat ar hakmi usyakri jonga un saman baha un sa ai nam ye u bat en sakantiu ye u bat un salong hajrong ye kumba gi babun kila dumbut ye u ya kadur khamat jong u lapan mong hadu kata hadu bo om ideshu kum kadur brio bat ya kamet jong u hadu bo om ideshu kum kajong ki para brio kum taru en sepen kendet iki babun ki jaj benrio ki siem gin sesat like sentur namar jong u naba ya kata kaba om paju ya tho haki kin siyo i bat ya kata kaba kim paju ya sngew kin sa sngew tho panu balanget ya kaba ngelayo sngew bat hano lapan pau ya ki ksangkti jong utrai naba ulaki la sana kamat jong u kum usailung bat kum uthiet na kadur khiang shamdon kadur bahabriu ne kamany bangin ya khmit ya u bat don kajing itanan bangin ang nod ya u la nyau ben balakan taj ya u da ki brio kajing susi bat ubalamat ya kajing janjar bat kum uwei nau ba ki brio kilatab la ka khman la nyau ben ya u bat ngem shem la nyau ben ya u nyau brio ya u da shisha ulaket ya kajing janjar jungi bat laba ya kajing pang jungi ban ngila nyau ola sha pen SHITOM mala sempat dau blai bat sha pen korden heu sela pen mong ye u namar ki jingle palat jungi la pen jingem snam ye u namar ki kam man jungi halor jung u kala long ga jing pen SHITOM ka bala pen ko yengi badai ki jing mong jung u yengi la pen khia ni baro ni la ya sakama kum kilang brod ni la phai shala kalenti baru trai la kanton halo jung u ya ka pop jungi baro la le ben yu u bala pen kordit yu u pen ban sham ang ya la ka shintur go mi khon lang brod ya iba la yalam sha ka jaka shodo bat kum kalang brod ka bas ngap jar khaman ki ba khap snyo ya ka ma uru sham ang ya la ka shintur daga jingle jubor bat daga jing bishar la weng no yu u bat na ka banta ka jing hiar poteng jung u wei bala perkhat bala dekat no ya u nakari jung ki baim bala penyap ya u namar ka jingle palat ki pa jonga bat kila a jintab ya u ringkat bat kiriu sniu baringkat urus pa ka JINGIAP jung u la syam la jule dekat EA bat jidon jing syukur haka sentur jung u ban kalong kamon utrai ba en pen mong ya u te u la pen ngat ya u ha ka jing janjar haba u pen long ya la de ka jing tarwa na ka banta ka pop se i ya la ki khon ki kseu sa penjalan ya la ka jing em kamon jung utrai kan saman ba ti jung u se i ya u so ka
kajing kordet kamen siem jeng u bat un sas ngauhun da kajing start jeng u ni uriu hok usyakri jonga un sapen man hok yaki babon bat un sakit yaki pop jengki jekom tangan saai bencai u bat ki bakrau bat un saya sami ki bai clear white bat ki baklan namaru lai ti yala kamen siem hadu kajing yam balanya ulang ya u bat kinong kam sniu banu lakit iki pop jingki babon bat ulai sai na kabenca kinong kam sniu kaktien jong utrai kasam malai puai kopa hagi kti jong me nga IT yala kamen siem hame ko trai ngawan ri wat jusha ba en penle ranya nga haka hok jong me to pelai nga hagi kti jong me nga IT yala kamen siem men sasus pa nga ko trai ko blei babat jutang kopa hagi kti jong me nga IT yala kamen siem na kadaw jong kinong shon jong abaro ngala kalalong kajing sha kanwen kajing ijli gi paramarjan jonga bat kajing ting haki lok ki jo jonga kito gi balayo iya nga lentis nong ki pet yap nanga yanga laklet khan kum yo balayam bat ngala kalalong kum khiu khendeu balapan kopa haki kti jong me nga IT yala kamen sim henry ngate nga shania ame ko trai nga ong melong ublei jonga kabha jonga kadon hakikti jongme to pelai yanga nakikti kinong shon jonga bat na kitu kibaban ben yanga kopa hakikti jongme nga IT yala kamen siem to ga khamat jongme kan tan sha nyau shakri jongme to pen em yanga hakajing e be isn ai jongme to long kibaklan ai bagadono jong phi kan long kabashlur phi baro kibakarmen how try kopa hakikti jongme nga IT yala kamen siem ka jingpule na ka shithi shaki hebru kalenong ga basaw ga khot khat saw do khan reu kalnong basan henyo hadu bakhandai namar bangi don ulang do orang ba obakrau balaya lang ba ki beneng u JISU u khon ublei tongyen bat skam ya ka jinget bangi phla namar ngim don ulang do orang ba ubamla ban ngolem ya ki jing tlot jungi henry uba haki eke baro lasha tanju kum mangi ban khlem le pop kum ta tungen ya lek ta ka jing shania shajan ka khet jing ai bangin dobi op diang ya ka jing sin ai pat syam ya ka jing ai ka ban yarap ha kapur badon kam haki sngi ka jing pen em perthai jong u JISU la terwa ki jing duai bat ki jing karpan da ka jing lan yar bat ki umman how tau bala ban pelai ya u na ka jing yang wala sha skor yu na mar ka jing rublei jong u la ula long ukhun ula hikai ka jing ko ngo lang ba kata ka ba ula sha SHITOM ban habala pencanai ula kalalong katolong jong ka jing pan embom jukut ikitu baro kiba ko ngo ya u kaktien jong utrai